Uba arbyang kam kharsomat usam larang ba ubla ino ekam nos ulawan mantap kertang iladi mani airang election chino mi khmat chiteng samoy shaki yeng rabat an gejala na moron greng konsensi kaman long hakalai phautrek ursaw arjar huai uni usamla uni airang election kum kurtong shimet boleh thu boleh trai kum unas hikes nam bladap amor greng pc bara shwabun shimi garai ban phaikmat shak kam san prathai uladan hakoti da kabakdau ba kum ubri boladan hakabenta jong ka khia Loong balra unsya ciet komunum kman uni kran bak sokra jela bang tentiu ig benta cingtei ban penbiang ek cing sakri pajba khamtam hakijaka ajing sumar I master Arben Kam Karsoman, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 13th Mountain Legislative Assembly or Legislative Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will be bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Nakabanta ka by election hi ka thong hi ka jong aku mu kandidat kalong banirap yu pajba bat ban pendak ru kam ka basa ka ba iba David Nongrum ila ino siteng por mo te nabanta pat jong ka state by chance lada ngapoy ka thong kadon ka appeal ka jong apat ka ba idon ki issue pat ka ba ngakwa ban penpau nam ta ka state unta gari ba ka jai pentre ka issue ka ba ngakwa ban penpau na banta ka state hi kalong ba ka ban kong kalong ba kadai sepang ka infrastructure development ka ba hakan ni ka juk jungi mentang idon kam ha kawe lingba kan ni infrastructure development kanirap iki babun kilang kan ngetiu nadu ki samla ki balada puli putih kini yo ban kini yo hakam kejam plus haki wiki bentah kaleng ki yo ka hat kaleng kanu ka bentah idon kamha bat ka baar pat nakwa namar ngilai i kat kitu ki por bon bahagi MLA jungi ki minister khasi jungi kim perjura kini isu ka benengkong kaba ngamtip nakinu gitaw ndai nagaleng jonga la ngapoy ka thong ngakwa ban appeal ling ya kanika reservation policy kaba 4 judan baris menoro te nagaleng jonga ngskwa lada ngapoy ka thong ru ngakwa ban nagaleng government kan simkhia bagian update ya ka namar haging jingya jonga por ngidon kam ban update ya ka reservation policy haging sha ndai bangami kensan te namar bang adai mensuang la jutre kam sang halang ha jutre kam sunong bat hak juga po namar hak jing tre jonga ngatre kumnos ngamla bani mi than sistai namar hak jing bc ke kam te let's say phinom ithu ithau nga te to nang ni sekhmat ngilap ni ithu pat ling baga jing mi jonga ke kumne kumi ai piong mitre kumnos sin bani kong hai pitre kumnos ya nas hak mensuang ngadon be sebat atre be sebat ban adu senam arhajar lai hadu arhajar khat lai hadu arhajar khat nyau ngadon hapo mau rekenem PC nam ta kamar kuneng konstitusi hi keban kong tolong ba keban kong hi kemot bangi kintiu hi ya ka bha kamet jompai ba bangi nirap ha khia ka son jompai ba bat ka baar ka ba idon kam kalong ka kot ka khia namar kumbelong mentah mau kuneng konstitusi idon tambun ki jingduna habai dai bakalang ko kia kumnga kumbadai briu jong medical bawan nam medical tenga don ke jingit khle bat ngakerman ru badani semat nginla pun orlong kata ke jingit mu na nadu meno pila resign na kam kumakan kumnos mo ngala resign nadu ki benai bala dah te ondang lapoh ka bor pat ngin sai pet ki kita jai kam ki bau ba devet mo na kaleng jonga confidence bet panjakun te namar ha ke jingit kun te ke don higaram ke job ngintip ka song pat ba namar ba kumbalong himenta kipat ba kitip kum do banjet da kanu rem dia no breu uba ikop ban bangin pa sa assembly bat halor kini kinong rem ibang lada batai mana dan kini hiro ibang akwa baniat semat